Hadien ba ka Dorbar Shnong Mukroh Pyllun ka la rai ban boycott ïa ka election MDC 2025 halor ka nongrim ba ka sorkar kam patiaw satia ïa ki jingeh jong ki, wat haba ka KAAC jong ka sorkar Assam ka ïai bteng ban thombor ïa ki man la ka por. Bad ïa kane ka rai la pyntip ruh sha u DC West Jaintia Hills District ha Jowai ha ka 10 tarik Kyllalyngkot. Mar ïa ïoh ïa kane ka rai jong ka Dorbar Shnong Mukroh, ki bor district ki la shim khia ban wan ïakren bad ki paidbah ka shnong Mukroh ha ka Dorbar Pyllun ba la pynlong ha ka 10 tarik Rymphang 2025, ba la mihkhmat da u GH Passah MCS, Executive Magistrate, West Jaintia Hills District, ka shnong Mukroh ka la rai ban weng noh ïa ka boycott election MDC. Kane ka jingweng noh ka shnong Mukroh ïa ka rai boycott election ka dei halor ka jingkular da ki jingthoh na ki bor district ban buh noh shisyndon da ka Border Outpost Police, BOP, ba ka shnong ka la angnud. La kular ruh ban weng noh ïa kiwei kiwei ki jingeh kane ka thaiñ. U Deputy Commissioner West Jaintia Hills District u la pynmih da ka notice halor kine ki jingkular jong u. Ïa ki jnit ki jnat bad kiwei kiwei ki jingeh ba ki paidbah kane ka shnong ki ïakynduh, yn ïamir jingmut biang ha ka jingïalang ka ban long ha ka 26 tarik Rymphang ha Mukroh. Phah, phah kita. Ya, ya, ya. Ah, dep kita. Hangne phi ym nud. Ham thap vote. U pynbor ïa phi ym nud. Tang u pynshia shuwa hapoh ka shnong ka thaw. Lada phi sngewsih phi, lada phi em jingsngew phi, u pynïoh ïa ka dak ka chin ka shnong ka poi duna 709 ïung ka poi. Da poi ka.